Kumno nginlong, ladang isyak set bandi, ha ka along, ka badum bat kabayab op baha, bat ladang imyo alat banyakren, yano ru, daki buon snem. Kakala pani, ka baju kot ru, ka cellular jail, kadi ka ying bandi, ka badon hadolanong, Andaman and Nicobar Islands, ha ka Duriao, Bay of Bengal. Kakala pani, kadi ka jail, ka bala penunkam, daki British, ban pensitom, but set along yaki runar, kam tam yaki freedom fighters, lani ki brio, ki bele persya, yaka sorkar British, ki badan benta, ha ka jingle lai lut, na benta kari India. Yaka ying bandi, kalapani, la khotru, ka cellular jail, namar, yaki along, lashna kumki sel, balong la ka jong, ha ka ba yaki kodi, la set marway, bat kimyo alat, bonyo ni ekren ki weipat ki para koidi. Ki along kilong ki bedum, bat bakhim, ha ka ba ka jinghe, kalong tang kumba, khatsao la praput, bat kadon ka skylight, ka barit, tang ka banyo rung kal air. Hadin ka thamalay lut ka badengkong jongkari India, Persya ki British, ka bangi jutip kum ka revolt of 1857, ka sorkar British, kalakem, ya buon kinongile Persya, bat kalakit balik bu iki hadolanong Andaman and Nicobar Islands. Namar ba kadai ka dolanong haduriaw ba kikoy di kimjiyo alat ban pet. Nalor kata katkum ka jingej ki Hindu menshwa ubri ubalik jinglet chaduriaw udo no ya ka jinglong jaj jeng lani ka kas bat lakenya kum ubasang lani outcast. Kumta buon ki koy di kim ju don shu kamon ban pet di ban lit pai shalayeng namar kitip bakin syak kan taj bej ha ki bahayeng kum ki briu ki basang. Balay lakhot kalapani. Kadaw kalong baka bakes hodong ya ka jil kalong ka bajiliw bat kabayong hadu kata-kata. Ju don balaj im ha kani ka lapan seriem ya kani ka kabarongyong bat kajingyap, kumta ya kani ka jil lakhot ka kalapani. Ka sorkar British kayo batang da kabasyu pensa ya kinongile lai lut hadolonong Andaman and Nicobar Island kampat biang. Don kamru ban penstom bat ban penkordit yaki. Nalor kata kajingbuon jegi koidi kalanang kiyo kat dangya kisngi bat kisnem. Kumta ka sorkar British Klashna daga jil, haus nem ka praspa kanai pun riu, bat la pendep yaka haus nem ka kanai spa riu. Hagani ka jil la penchitom ben yaki koidi. U David Berry, u jailer ka kalapani, u day ubriu, u bapau bha ha ka jing runar, bat ka jingle ben jong yaki koidi. Yaki koidi ka kalapani la ai da ka bam basushet malumala. La ai da ukhaw staj, la ni da ki jhur khlaw, tang bakin im. Buon ki koidi ki opang, na ki jingstom kum ka pri penhiar. La pentreshtom ya ki koidi da buon jaj ki kam, bat kaway na ki kam kadai bantar ya ki snap terkong jong snap kor. Da ki kti banthir telai hadu bandambong ban mi snam ki kti. Ki koidi ki hapru ban pemi umpanyang, na ki snap kor, da ka bakharwaj, ya ka syaka telian ka bakhya mat mi upnyang na ki snap kor. Ya ukoy di ubamla bantun mi upnyang, kat kum balamang ya la sempat bala pensya jing it ya jusya banyak keren para koy di, bat la dalap ya koy di bu ya keren la sempat pensyitom ya Buon ki koy di ki shimno ya ka jing la jong, bakim na asya ya ka jing soksat, bat don pat ki koy di ki balakta ka jimut jemperkat bat ki pangbiet no. Ki koy di bakhampaw balasa ha kalapani kidai ufazal haq butukeshwar Binayak Savarkar bat kiwei. U Rabindranath Tagore bat Mahatma Gandhi kilai khi bat dawa badai ban khang no yaka kalapani jail. Haus nem khakhanespa safuar ha kapor jong thma ba baar la job yaka Andaman and Nicobar Island
dakari Japan balaset ya ki prisoner of war lani ki koidi thama jong ki British ha kani ga jaka ha usnam khaknespa rifulai hadiang ga jinglai lu jongari India lashna ya ka Gobind Pant Memorial Hospital ha ka wen ki benta jongani ga jail kani ka hospital ka don hadu manta bat ka don sanspa jingthia House Nam Kakhanespa Nyop Khanai Menteri Rangba ka India Morarji Desai ulapin bana ya ka kalapani kum ka National Monument ka ban pensa ka mau yak jing sha stom inongile lai lu hakani ga jail